tili ki jaka West Jaintia Hills henne kasngi kila Lieh shaid da ka jing hap kynsan phria kabala poi hadu uput ki pyntha kaba bat ki Surok kali ban Lieh shaid da phria ki shnong ba phria ukham jur ki kenthop ha ka to ka ne tili ki shnong kum halat dem thriang lat mu phlang ter shadu ki benta jongka min kjai jaka brat nyut barim ka JMB lemba Surok jowai amnaram dauki NH40E kum juru haki benta jong ka musdam kipat ba kile thu ba uni uphria ringkat bat uslam ulawan hap hakapor arbaji shiteng no phaisngi bat ulane tang katu kat nepor da sakhiru hakani kasngi ba keleng ki jaka kila dap da uphria kumju ki benta jong Surok ba national highway tang kata layo iru ba hadien ka jinghap jong uphria ka jinglong jong kasun beneng ru ka kela kynsan bat selat kynsan ka jingkriat ringkat ka jingdom ka beneng kani ka jinghap uphria ha kitei ki benta khaput jong ka war jantia kala penjulor e ki jingthung jingtap khamtam ye ukuba ubakre ban otno Mari kita bisa nyungai. Ay, tidak ada masalah. Tan geri. Mon hair. Wait, I see. Lieh. Ini lah. Sakit orang baik sah. Wait. Kuat, ah? Wait, tak ada putri. Lagi tu ada. Kat dia ini. Baik kayu. Ayo. Mana tahu atau orang. Ayo di perlap. Mai men dulu dah. The not China man. The big car. Ke cara tu. Andor berapa lek mah? Sini kan ni dah siapa?